Rainbow of Sound Music Academy kepada Hakashnong Maubri Ribhoi District, a music school kepada Jupelong, Shisian Shitiau Little Flower Higher Secondary School Maubri. Hakasngi sajan adu Shpaubaje Main Step, adu Saubaje Janmir. Kepada yang sumpai pi barok ki kena ki menadu nyau senam seneng, ki samla, ya piru barok Jyllop kemilong kepa ki bakwa banyo yang jingikai jingnang Shapang music. Hakanek music school don shibut ki jingikai kum ki gitar, keyboard, duitara, kabom, kaksing, ka drum, Indian vocal, western vocal but Khasi vocal. Kanek music school ke Jupanya ki street performance bagi concert aman lau senam kum kadak ajing seluruh ki kena ki bawan pulih hakanik music school ti parlok baro wan nomor selam wan ban syem ni ka admission hakanik music school. Kajing rakhe Holi jong ki paj ringwe Hindu kalakut no ha kajing susi ha kawe na ki jaka le nyam namar kajing ja basngusi ha ka basangut ki Khynnah shenrang ki langam Jyllop ha kawa Ulhas ha ka than Badlapur jong ka thain ha ka janmit jong ka sngi thoding ha din ba ki langam Jyllop shapa ong kilat pathai khubor kitei ki balanot baro ki de ki Khynnah class 10 ki badon ha padeng kerta khatsan hadu khanrusnem bat ki dei ki basa hapodar group complex hacham toli kat kum ka jing ong ki pulit ki Khynnah shenrang ki lasha rongno ha ka por ba ka jong kawa kala kiu kensan ha ka ba kimla ban phet krat ban pen lat yem yaladi ki tei ki bala khlan no ki dei ki bala tip kerteng kum u aryan medar khatsan snem u sing tomar khatsan snem u sidhat sing khanriu snem bat u aryan sing khanriu snem keyboard penyat kila pentikna bala se ya kamet jongki Badlapur Badlapur Rural Hospital banle ya ka postmortem la register ya ka mukaddama bat ka jing toket kadang yat ban tip ya ka jinglong jingman jong ka te ka jingja la ong uhe pulin